Batisi TV, lawan Rashipi daka Frank Yamaha, dan Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ringkat baka net foodish, ordar mapi, nginwan ramani, hakir dobyeng jompi. Presiden jong Voice of the People Party uba Ardent Miller basoyomaj haka jingkren jong haka jingalang pajba haka khandai trek ukulaling kot arja afulai hasmit uloong buladon wei khun Riewspah ubalawan ban le bhai pajba hanongkrem constituency ba ulakam bakata ka jingle bha jong kade ke Jingaisngewbha ki pajba handai ka balingo pat kalong ban nadin jong kidan ki nongbut ki bakentui ki pajba ban ai vut chu kumta khnang bakan shai ulabu Jingkylli yau Samla Riewspah dakaboong bahatu kede Jingaisngewbha ne ke Jingthied vote nagi pajba. Rai ban wan hang ni, hang ni ke jaga ban pelong ni ke jilang. Nila suai kot kubur. Kani ke jingpoi ju pajba kat ni. Ka peni sema bagi pajba ki terang ya ke Jingkylli. Ngala dia orang pi ngadan ke Jingaisngewbha scam. Oi. Mo. Natrai kini ki dan kini nong ki kibuan na kalat patai kubor ngan ai kuplay kerpang iki pa simru ini ke Jingkylli ke bang aku aban bu Jingkylli hi hatu ni por ngale Ngewbha don tau khun Samla Riewspah jigi briu ubalawan sene ka constituency nongkran bani thu iki pajba jong nongkran constituency bodei naga ying ka bopit ka bobiang bodei naga ying ka Riewspah o bleu na kerku ya Bani kikimikik faju baginong Riewspah. Banaya snowru la dangam bakala. Buang bu kwa ban le bha ban le isnei ki pajba nama bu bleu la kerku ya ka yeng ka sem ka jonga. Namar ka tawla sedang ban ai ki Jingaisngewbha si ki pajba nama bu bleu la kerku ya ka yeng ka sem ka jonga. Kata ka di ka bangayo snow. Hendai minta pat nga sedang menyo snow pat na kita ki nongelam na kita ki nongerap kibong kibastang balik rungin pak kibong habalai rap ubro te pihak kersian on umram tak habalai rap ubro te hak kersian on tengah syukur aban keligen hang ni kapur mo habasit abasai nau tau khun Riewspah jong kata kalonging ko atip kan kata ka Jingaisngewbha jong pi kadai sisa ka Jingaisngewbha ne kadai ka Jingthied ne dai nam ne upai ba aku aban tip nomor badan kita kini dar kita orang berpidai ban kersian. Apa kipai ba kini sim bagi Jingaisngewbha tu mah? Dah nam dah ni. Apa pai ba orang Jingaisngewbha tu sim. Kumno pat penbuat pada kiwai nadian borang bila sim tahap. Perkhat orang. Kamu dia kata. Ngatherai kini kalau benda ke Jingkylli yang tahu Samla Riewspah. Tabahi pun ai jiwa bagi kot kubur mo. Benitik lu berada. Bagi Jingaisngewbha ne bagi nam takabut dah. Dah nam dah ni. Kuatin tu ada. Nanti kuatin siapa? Kuatin nem. Nanti kuatin. Namar bau tahu nong ai wong Ngewbha tahu bubut nadin puang hapur kate. Habis syai pi. Ma. Ten rate. Kumno penjelma riu pajba.